Kebeli pi baru teman-teman ini don bat iwe iri orang ba nak kerja nong bakat hanya ustan ibu hi iba manusan dolai te baru-baru abang ila yo sengo pengatip pengila keren bun sen sepang neka artikel lai spa nyopoi te bat kamtam ba sene kadong bakat hanjungi bun kiba mempatip jaga neka artikel te kwa ban keli pi halot kan neka artikel lai spa nyopoi kumno ka kata bat kei ke banjala da kan neka artikel lai spa nyopoi ketika bah kan neka jelajungi ka artikel lai spa nyopoi kumbangi lai tip agak subjek ke bala tanam ha kini seni ki jungi mata kamtam ke negara state negara ya nak daw ba ko wini ki sang san pertai ka BPP kala demand ya ka ne ka artikel lai spa nyopoi hoi larangi pek ya ka ne ka artikel lai spa nyopoi apo kini ki pratali ki state jong ka north east India ki jungi kantup ya ka Sikkim tangga Meghalaya ba ka Tripura ki bomdan ya ka ne ka artikel lai spa nyopoi ke haga jing pet ke tonga ini ka artikel lai spa nyopoi kalong ka badal kambha nam ta ka state Meghalaya jungi namara ka state Meghalaya jungi nyimdon ka artikel lai spa nyopoi ba nyimdon ru ya ka ILP banjada ya ka state na gino ki bor ki banabar khamtam na ki bor jong Constitution of India ka ba thup lang ya ki hepat bakinwan ban rung ban panjat ban pandu ya kini ki dustur jongi hagane ka jela ka jongi te ka artikel lai spa nyopoi kadai ka ba la banjada be direct na kaliang jo ka state ya kene ka dong ka than ka ri jongi te kumba kene ka dong bakat hanya jongi ne bun ki mempatip ne patsai te pila ban persai ki kinet amar ba nitip bagane bakat dong bakat hanya area jongi kede ka border area bat ka Assam te persai lam klet inga bide bat kene ka artikel lai spa nyopoi jong ka jong ka Nagaland kala kan syai baka yada ya ke ti dustur ka kendo ka siap jong kinaga ka artikel lai spa nyopoi ji jong ka Mizoram ni yo i ba ka Grand Syai ba ka yada ya ke ti dustur ka basrim hi kom ka Nagaland ya ke land transfer act bagi we kemudian yada ya ke transfer of land lah ba ka yada ya ka state Mizoram ba aku we kaliang ni yo iru ba Mizoram ki don ru ki tu council ki bedang sudah election mana kan pada ba ka artikel lai spa nyopoi ji jong ka Nagaland kamdon kano ka direct conflict lene kata ka ba pensniu ya ki kita ki district council ki badan apa Nagaland ba ha juga por ka artikel lai spa nyopoi b ka badan apa Assam kanele le direct ka penklan ya ki district council tingi yo i syakidar baki district council ke jongi kimla baneda yo put Assam kat baki district council ki badan apa Assam kum ki Karbi Anglong district council yo i ki be kala penban ya ki briu jongi ki penar sate sebuah Giant Hills kat no ki le ben ante blok 1 blok 2 berkiwe ki don ka bor banwat ka sarkar ru ka kershan phai ki namar ba kani ka artikel lai spa nyopoi b ka badan apa Assam ni yo i ka yarap phai tribal kat bahangi pada apa state Meghalaya jungi nam nadu bala inset ya kana ka 12A bagi ong ka paragraf 12A jong ka Constitution of India 6th schedule kala pentuat bor ya ki district council namar ba kino ki anjol district council ki bak ya konflik ya day bat ka anyo ka state kemut ka state act kemut ka yat kat baka ka anyo district council pat ka tuat yui chai kadar rumta ba nadu binyo state ka kendai spa nyopoi nadu buan kan ka 12A te kumta ban penklannya ka state menta awak ka district ya yo kum to ka biang handai ban penklannya ka board ka state banyada ya ka ri ka dong ka than ka jongi ban state gani bargawe ni la dong kamha ya kan ka artikel lai spa nyopoi to kum pi we orang ba jong kene kadong kathan western jungi sini kai ka perlong ipi ban mi sakmat panikan halor kene ka artikel kata ka isu kalong namar ba kipai ba ke dongkap ni hang ne ni yo i ba ka district council ka fail ndre ba ngapen dram le ka district council hi la sna ya ka na ka banta banyada yo put sam jong ne ka kita ki area ke bahap apo ka district council ane kita kisim kat kum kata ki instrument of accession hapo ka plan ka jong Reverend Jaji Amni Khosroi
ban ai kini ka district council jong ka United Kasi Anjan Jahil Autonomous Council hak tu kepor ni ba ulah dep thok detail ya kini ki put kisam kata ka long ba baro kini ki hima ki ba isan ya ka tu instrument of accession put usam je ki udai ban long kat kum ki put kisam ki map jong ki hima jong ki sim te ulah mention ru la kedoro ya ki tu ki lai tli ki hima ki belajar ki balong kum kalabang nong pelut ka nongwa mau tumur ke bangi ong mentah nang ta bat kene kalangpi karat hima rai nong mansau bagi dia kita ki missing state handai ki dia ki hima kasi wat lakim dan seimru ki don hok ban hap hapo uput sam jong ka United Kasi Anjan Jahil Autonomous Council Sebut lada kene ka artikel lais pa nyo puwe lada kam trikam apa kejelajungi kei ke penjaban kei pakan salok lada kam trikam hangnya apa kejelajungi ni la yui ba kini ki anji badan mentah kasi kosil kamla ban yada ya ka jingru kertep jong ki briu ki banabar bat ka ji shifting jong ki babun ki kun samla kata kalong ba ka jingwan rung kertep jong ki briu ki banabar kata ka ki jingting yoi hagine ki factory kum habor ni hak bali kita ki cement factory baki ki factory i baki batrai bakta hang tu ki dei tang ki briu ki banabar jong bicela kat baki briu ki banapo ga jela ki samla ki banapo jela kim syam yo kam yo jam ti bat hagu tu kepor kumonong do menta le se ladawan kene ka railway ru hoi nila bonong bakadon ka jingrap namta ka dor gamor bat ka jingrap na ka benta le se kata ka yo kam yo jam handre hadu kat no ken kati kena kata ka yo kam yo jam jong kibri bijongi mar kibri bijongi hi kum bolong menta ka long kim don kata kilak yada ki pati kena kata ngi yo isai bakadon sia ka jingma ka bakrao namar ba nyimdon kini kilak yada ki babiang kat kum ba la don lupa ru nyimdon lagi ba thamai ru nyimdon kita mar ta ka daw mi don kam hi ban yo at least ka wei ni ki kini ki benta bat wat ka state Meghalaya ru kum ketuka an ka bakal thaman swa ketuka RMSSA ru keturu ka de ya ka ban penpha ka de ban pentrikam khlang ban yada ti kum bolong mentahi nyimdon kita ki jingeda ki bati kena kata ka de ka ba ji jonga tingi don kampala pangin don ki klat yada kini ki kor komputer ki ba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi Hanong Po Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, Haka Kamera Kaba Shispa Iway, Refurbished Laptop but Desktop, Punhau Number, Pra Iway Lai Arnold Sau Pra Sansau, Lane Pra Lai Nyo Arnyo Sawar Drunyo. Rainbow of Sound Music Academy kepada Hakashnong Maubri Ribhoi District, a music school kepada Jepelong, Shisian Shitiau Halitil Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasngi sajan adu Shpaubaje Main Step, adu Saubaje Janmir. Kepada yang sumpai pi baro ki kena ki benda du nyau senam cheneng, ki samla, ya piru baro ki long kemilong kepa ki bakwa banyo eng jingi kai jingnang Shapang music. Hakane ke music school don shibut ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ka bom, ka sing, ka drum, Indian vocal, western vocal but Khasi vocal. Kane ke music school ke Jepanya di street performance but ki concert aman law senam. Kum kadak ajing slori ki kena ki bawan pulih hakane ke music school. Ti parlok baro wan lompat slam, wan ban shim ka admission hakane music school. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru wei ar nyau lai